Hakine kisngi ki bamenta ngilayo sngaw shapang ki kubor kasino ki ba ka sorkar ka kwa ban wanra ki pajba ki ba sngaw tho e ka jingsniew jong ka ne ka jing wanra e ki ni ki judging khalai hapo me khalaya ki la sngaw se bat pan paw e ka jing persha ka bajur ya ka ne ka jing thmo jong ka sorkar hoat ka ne ka jing thmo jong ka sorkar ban wanra e ka kasino kalong ban pen mi revenue ya ka sorkar kat ba kan kta pat ya ka jula jongi u David from uwe na ki contributor jong ka CNN ula ong ba ka casino ka kta ya ka yo ka kod jong ki local bat ka National Association of Realtor ka ong ba ka casino kan omon ra jing mentoy ya ki try jela henry kalong penban kum ka parasite ne ka mangkareng ka ban kejit ya ka spa ka pau ka yo ka kod jong ki nong shong shnong kanai ka jing ya khalai casino ka kta ya ka yo ka kod namar ba ka penkarni ya ubriu ban ya khalai badru aba ubriu ula em ha ka khalai ki jingmot jing pyrkhat jong u kindai be shaka kam khalai kanai ka kta omtang ya ka bor pyrkhat jong u henry wad ya ka plat tengka jong uru umju u Hugo Chavez u President Barim jong ke Venezuela ula ong ba ka casino kaya day si para bad u drugs bad kumju ru ka jing ya rengkat bad ka jing ya di ya thiet men ne ka bangi ong ha ka ktien nongway ka prostitution ka casino ka penmi ya ki wede ki ja jingsniew kum ha ki kam aurea kentay shinrang ki kam di bad kam khayi drugs ki kam tu kam thiem ki kam rabor ki kam tu kali bad wad ki kam penyap briuru adangin pej nuksa ya keri laos keri ka bom da jngai setia na keri jongi kane keri kadai keri baduk ba bad ki nong sunshar jongka kila wanra ya ki casino da ka jingthmo ban kentiu ya ka yo kakot penban kene ka casino kam ai jing mentoy ya ki trairi na marla shu ai wa ya ki ne ki casino sha ki wei pat ki briu ki bom dei trai shnong ne trai jaka bat ka jing mi baro ka ba mi na ka casino la export ya ka spa sha ka jala ne kari jong ki bashimwai ya ka casino Kidon bon kilat kilenti ki baka sorkar kala ban kentiu ya ka yo ka kod jong ka jela jongi bat ka wai na kita ka dai leng ba ki kamrep kamriang da ka bayarap an export ne wat yew ha ki international market ban penyat yew ya ki mar jong ki nong rep ban yarap penshna da ki surak babha sha ki nong kendong khnang ban suk kalej kawan ban penpoy ya ki mar rep Kidon ki parlok jonga ki basa shabar geri India kilaya thu ba ula terpat ubala import na Bangladesh ya ubangla subajur bandebej ula terpat na Meghalaya urambha sispa gram na di hakador arspa tengka usok prau shipment uway hakador shipau US dollar ne praspa tengka da kapisa India kine kidei kinuksa berit ki baka sorkar jungi kala banle da ka bayarap an export ne wat yew ha ki international market ban penyat yew ya ki mar jong ki nong rep klem da don kam ban wanra ki jing penroy ki ban long penban ka jing penjot ya ka imlang ka salang nalor kata ka yew tourist ru kala sedang pau ba ka jala jongi Henry ke jingsniew jong ki surak syaki jaka badan ki tourist spot bak hampau kala penok mensia mi ki babun ki nong wan jengok kai hapertei bat ke kubor ke baki lejra abaki lej pai syakari ni ke jela jong ki kalong syapang ke jingsniew jong ki surak ke jingsniew jong ki surak ru kala penduk nong ni ki briu ki bak kamai jakpo lan baki kam tourism ki dan ru ke international border hasilenter ke Meghalaya bat ke Bangladesh kanda long ke jing mentoy ke bakrauru nada ke sorkar kan pli ya kine ki hat border bat ke sorkar kala banbu ki kerdop import export tax na ke benta ki mar barung ne bami leng ba kine ki hat border hakador ke babit
Kene kan pen yo nong tang ya ki nong rep Henry kan pen yo nong ru ya ke sorkar kumju. Ngiduai bet kermen bakan ne ke sorkar kan pai ki kemat jongka. Banwan ra ya ke roy ke pada ki wei pat ki ban om kata ya ke lawei ke jaj ben riu jongi.